kamlong syu hiru bangan pen itu ya lede ngade uai phi ya itu ma ya kadur junga ban ya kabangai itu manga ya lede ngai ya lede nga itu tang tingkat phi ya itu mana kapor lem dang alayeng hakayit hakaduli jorong ngam itu ya lede ki para bangai be nga ai kublai ya kane kabalang ke jing san ke jing don rengkat ke jong ublai nga ai kublai ya phi ki para bangai ba iet baro hapo jong kane kabalang na kapor sya kapor nga yo i ya ka mensim jong ke jing trai jong phi ya ka kam ke jong ublai nga da sngo iet nga da sngo buram ya phi kum kabalang bat kum juru ya baro sautli ki balang hakane ke distrik habang apoy hakane ka sinong hanong umlong mdai tang menta kat bang apoy hangne ngada sngongu kerpang bahaya kane gadong kabakade ka distrik mauklot kadon namar kade kane gadong kaba penim ya ka kur ya ka jajungi ngau de nong sap ong ki kinyi temen jungi hakapor bangi wan pai nung kong nasenteng ni wan sa hakini ki jaka jupi hadu menta unong lau mai setai udang ya khot i ya kawai ka jaka ka bangi yo i kendiang dakar yang sungu kata gadai ka jaka ka bangi lawan phet yap nung kong nang tai ngimi nang tai kumu pertu ujaj pertu ngiwan ban buhai hang nispor hadu menta katai ga jaka ha bang ayeng na laumei ngada ithiang sisaya katai ga jaka ngi lai teng teng satai badang ya khna yo ong ubam sungi mursiang ha katai ga jaka kadau kalong don kapor kabom dei sngi shu hangno hang tai gadon ni satai ya ga jaka ka ba dei sngi ha ka ba kiwei ki jaka bala jan sep sngi kim don sngi shu ni juong ka tai ga jaka ka dei ga babam sngi mersiang dei nang tai ke bangi saya poi sya ka tai ga riat umyam ban ya lek besap ha ka wei ga jaka ni sayo ya kene ka kur nong sap hadunta kikur pertu jongi satai ki ong ba ban pensa nam ya ka jingphet jong pi nakmat jong ki nong shun klem pendam wai wat saya ka jaka ka ba phisa nong kong ngin thit khndiat ngin tei mot ya ka lada jia bangawan keli ya ki trai jaka hariang sungu wat benot ban ai kendiang ngis ngau tenat shibune ladangi pai syakita ki ai baro ki balalai no kala nangwan ra ya ka mensim ka jing ngau ka mensim jong ka jing ngau jan nga klem keli ki temen besan jongi hang ne ki rang ba ang ne balai ki ya pen kerteng nong umlong ya kane kisinong nong umlong mano ngiladai bangin wat ya ka cingtep balai bakalong kumta kani kadai kisinong bandakam dai kisinong lahap sukhot bai daka umlong tang bagadai ke sinong ong no ada ke sinong nakmat nong umlong kabamut ka kerteng trai te kadai ke umlong kane ki khasi ki ong bakidon hadu kumba sanjay ki ki bakerpang hagane gari jongi sanjay ki mdai tang naga benta ka jingtip jongi ya phi ki khun ki bak lapule shajrong
syajrong ngam dei mo ustad jong kane ka jaj bun riu khasi tang banga persyang benti yeki eki badon ka kawai na pedang ki ki ba kensai ki ba kerpang hakane kari khasi kadai kawai ka koi don koi sini ka koi ka bamut ka ban sai ya ka terut jong ki bayam mensau ka weipan kadai ka syam ka bamut ka ban sai ya kito ki balayam ki baklem ya kito ki baklem tang sudep thang mjulong ban lek bulang pin lek bulang te ka pop klim ka runglut kito ki weiru dai ban sai ha kane ka wei pat ki ong ka perdong kane ka dai ka jong ka jinya smai la ngia smai batno ngidai ban sinrek da kata ka bakan long ka hak mat jong ulai bat ka wei pat ka kadai ka lengka kata kadai ka ya tho bak pen ya tho briu tang bam dei ba pen ya tho uba im pen ya tho iba im bat iba yaw bat ka wei pat kadai ka long bat kata pat ka kadai ka kaba pen kelayau kpa syaka kemi kata kadai ka long sayawat hangno kadon kata bat dale kerpang ru ya kata kan long ka jingkring tang ya kari jongi henry ya ki weiru ki batip ya kata pitem don baki kpa kila kelak kemi hanung umlong lane hakari jungi don sayawat kata kadai ka ka bakarpang ka don ka jingya so bat ka perthai henry ka don ka jingya so bat ublai lebat kan niam ka rukom hakane kari ka be ke jungi kipara bangaj bayet baro ngamtip balai baka balang nong umlong kabu ya kene ka subjek ngamla ban mudur hakme ka jingkordet ka balai kawan keloy ngatarai hanong umlong tala layabu jing mudbek baka banungkong bat ka baar kalalek namarba kabalai kawan keloy kani ka subjek kadai ka subjek kabala pen khnyo bhaya nga habanga pen kre ya ka menin kami ta ka distrik Lajong ru nga keren ya ka subjek kam dakhor kat kani kanete kala pen khnyo sisaya nga habang apun kre ya kane ka subjek hakmat ka don be ki saulah su kriat bat mai papat manu bom kriat ban keren kat ban kre kat ya kane ka subjek ka bokordet doni we irang ba ibawan hakapor bangadang pen kre ya kane ka subjek iwan barobor haying jungi yong kat bangawan pidon bej kakot bat ka saula ngong nga kre nga persyang banwat ya ka subjek ka balabu da ka balang nong umlong ong itai rang ba anli ka subjek ka bala pelut ksan palat nda filaj chatai dapan bay rangaru berkat kata ka di subjek ka subjek
kabakrau shisha ladangin perkat hakme ka jingkordet kabalai kawan keloy ka jingkordet ngalawat ngala persyang bante ngala persyang banbay ya kena kekentin saya wat ko kikun be bat saya tulem yang ka kentin kasih ka ba isi tam ha ka jingim ka kentin kasih ka ba isi tam pin namla ban lai ban ong kadai kajing kordet kadai kaktin kasih kabaya isi pajba barok kajaj benreu kasih rakti ki basngubang ya ka mano basngubang ya kajing kordet mdan basngubang ngaru ngam sngubang tang bakilabu ya subjek hapule sipule kan ngam sngubang kaladei ka kentin kasih ka bangi dang sngubang sibun ya ka jingyap ban ya ka jingkordet ne don ne babang ya ka jingkordet ban ya ka jingyap hayap ru dang kermen te ya sumi sitai jingkordet te em jingkordet te ka jingkordet mentangin ya keren ya kane ka jingkordet kabalai hakmi kane ka jingkordet kabalai kawan keloy hakane ka perkai ki khasi ya ka kentin kor ki pendon kambun ba ya ka kor kan kino ki mesin ru ki ong de ki kor ya katu kor su jan ru ong da ka kor ya katu ba ya tong ru ka kor kabun kor ba ki kasi kan kasi kabun ba ka kor bat ha ka kentin ka ba shisha ki kasi ka kor ka bemut ka jaka syong thai ka jaka syong thai ki ong ka kor ki mau syong thai Pio iya kelenti ya kijat bagi don ki mau ban ya syong thai ya kito ki ong ki kor dit pada dit haka ketin kasih ke bemun kabaswai bat kabom idon jingkermen ru kata kadai kedit iwe isim ibasu im kumnore isim kelai dok dit dok dang patedong haga jerong imet kat iktirum don ijing kordet kadai kata kane kajing kordet kabala tho akane ka kitab jing penpau kane ka kitab jing penpau kabala tho da uwei na pedeng kisendran ge jong trai jisu uyo anes habala penlengkang pariu syaka wei ka daul nong ka beret ka daul nong ka ba ingiu bat kata ka dei ka daul nong patmas udon hakane ka daul nong kato katne benai kum ka jing penrengkang par habau ya lap ya ka kostai udairu tangune usenran jong utrai jisu ubayap da ka besok bat ka besang halaka long yeng kalong san baro kisendran ki jong jisu ki yap da ka jing yap ka betrim don ki basya dung da ka wai don ki basya sdi aka karai haka umpniang kumbasdi doka don ki basya krai da ka kurat don ki basya te ang te hajrong
sop dah ka belangket, thek dah ka peniang syarak. Kita gede ke jing yap ki senran. Wei senran we alam. Ba ki Kristan ki de ke jing syai jong ka perthai. Ki kem yu ki sop dah ka belangket, ki thek dah peniang syarak, ki wa hau dieng bo jrong ba. Ki kentha dah ka ding. Ki ong tip kat nomit men pen syai yang tu. Kata ke de ke jing yap jong ki senran. Uneu senran. Ong kinong wat benia ba udai uni ubayap suk ubayap sain hadien ba ulawan nakata ka jing perenggang par nakata ka daulenong ka ba ingeu bad ulayap da ka ba syupang hakalong yeng hakalong sang jung dei hakata ka daulenong patmat bau ni uyanes ulayo i ka jingi tu pau ka jong blai badai hang taru hakaba ulat ho ya kane ka kitab jing pen pau ula produk namar bau blai wang tho ula pen i ki ai ki bapla hakmat jong neu sekri jong blai nga isen ai yo anes babun itu bat sngau thu ya ka jing pen pau to blai la pen i ya ka jing thu pau kalami kumba pe sinema mengi meyo i ayu ngayo i ya kata meyo i mesyai ya ka jing mot uyo anes kum taulong habau pet ya ka jingi thu pau ka bala peli dau blai ka babon sngau tu banda dei nong umlong nong lumei ula hab ong kamut ya katai sngau tu kat uyo anes ka bau blai ula keren persya abad sngau thu kat no tam lei yani hakane kapor tharaya syayem daw yanes uba yo i markmat sngau thu itu kat no tam yo ne ubopli uba yeng hakane ka jaka phila ban mudur kat no tam ong kiri ustad bakane ka kitab jing penpau kadai ka kitab ka badang don hadu menta hakakti ka jong ublai pat syem la prung haka jabing ka jong gibreo pat prung yone kitab jing penpau ngidang yo i tang ya kane ka serwet jong kane ka kitab ka bangi ya pule menta hakene gisni pat prung ni habom pat prung hang ni ngiyo i ya ka berngot jongka ong uriustan ba ka kitab jing penpau ka dei ka kitab ka bangi dei ban pule husiar bha na ka benta jongka ki ong kiri ustad lada mano bangam jeliu palat ya ka kitab jing penpau jiet mapi phikwa ban ngam ne phikwa ban be phila ngam la be habangi pule ye kene ngim dei ban ngam jeliu hadu kata wadu yo anes sngau thu ngin pule ye ka kum bakalong phila ngam lo thep jubor kuatip jubor ya ki ai bat thep bakakli jongi dei na kata kadau ya ki bala dep store hakli ru format lut borok Pinyoi kidon kilok bayet ki balang ngam palat ya kane ke kitab kim syai syu aga jingmot ke jing perkat
Pioi ki para banget jungi ki balangam than ya kane ke kitab tang sungam la klumar ke jingmon kam kot ke bor ke jong brio la lambe kentaj ya ke imlang salang kentaj yau kpa kentaj ya ki khon kentaj ya ke kemi thang ya ke ipik thang ya ka piui kadai ke jingam palat ya kene ke kitab pilangam mulang tadai na kata kadau bangi haba ngikran ya kene ke kitab nginkran ya ka katkum ka ei ka baka kala tho bangin yoru bangin pe ka ei ka baka ne ke kitab kayat hu ban ya deidur bat kene ke jingim ke jongi hakine ke por ha kene ke kitab kadon lai teli ki jingkordet ka jingkordet ka banungkong ka jingkordet ka baar bat ka jingkordet ka balai menta ni ong hakme ka jingkordet ka balai ka wan keloi lai ka kentien lai kadai ka kentien ka bokordor ha ka jaj ban riu jongi kadai ka kentien ka ba ai jingkerman ha ka jaj ban riu ka jongi lai ya ka lai sien ya ka lai wat ngibat ya ka aku makalong kane ka jingkordet dang ne kidon lai teli ki jingkordet ka jingkordet ka banungkong ka basdang nadu kal jing pli ya ka jing pendai laha ka lenong ka wan riu phin yo i hang to ka jing pendai laha ka banungkong hadu ka basan ka hap ha ka jingkordet ka banungkong Sapeng haka kitab latho ya kene bahaka jeng pendai ka jing kordet ka banungkong phin yo i yau pria ya ka deng yau kloru baktang phin yo iro yau pukni weher soin bat ubak keren breu mjusyam baki merat ki keren breu mjusyam haka kitab jing penpau kumbau ngai ukhasi kimrat ru ki keren breu biang uyanes ulayo i yau tau klor baktang ulayo i yau pukni bau her la katham niang hang tei hasoin bat utau pukni ukren uong kordet laisin wong kordet kumnungin syai uneu sim ubangim jutip syu bau keren breu haka kitab jing penpau ukren breu ulai rengkat dor bat ubreu hakani kasla pertai umrat ini rengkat dor bat ubreu kita men jongi tiki ong kain bau merat mensuau keren breu ya keren ubreu bakat ut ya keren ubreu but mersiang nyim jutip syu haka ketien ka jong ublei tang sisien ka keren ka kadaan dai ka katim ka kadayu prai haka kitab ka barem kariu kai ong ka kadayu prai njus ngau syu balat nang ta sahang ne ken ya rengkat kerdan biang kimrat kisim badu breu umrat ubaher ulanang ban ong kordet ula khamstat ban yengi gibreu piui ke jingi rengkat dor ha ka perthai kane ka perthai ka bingi im ha ki bakum kini kisingi
Umrat ule kordor bat ubriu ule kordor bat umrat. Mano bakam kordor hagi bakum kini gisni. Ngapule ya kawai kakot kubor. Hakari ke pala syaitam haka perthai. Kiset patok yaiwei kun siar. Ndadei nong umlong nong lumei nong yabit wasel la kaset keng. Kat syakari ke pala syai. Set patok yai kun siar. Idang sulai dang syen ni bepli. Napa to? Dang syen dang sulai. Banjin da pila pek kubor pinyo I ha katibi ya ka jinglai patok jong kun siar. Tang na kadau ba bakla jam ha ka surok ba. Bakla jam itai siar kun ha ka surok ba. U driver u banengkong tam u bala janyu itai siar u la break kensan ya ka kali. Dakispa ki babot na din kilayat tedum syadin. Aksiden not tepi basyadin. Kawai dum. Hap tep patok yang yai tai nong penkelumar. Hap tep patok. Ndalami ru na patok haba kilayat sai daki pelidar ki basyurkai. Utrai siar tu hap penyakun nem. Siar ibadah nang banak hakapor ba imi ru wat idang ret ru ipen at sedem baik ba imi na patok. Ha? Wat kinong interview ru kipen up laki mau pil sa ha siar kun. Hana kumno fisngau ba pila lagi na patok. Kumno fisngau. Isiar beplite kek. Inong kumno. Tudang ong sayo utrai siar bade. Iong kumno ba? Iong kumno ba? Utaru pada batai start hiuong. Iong ngadap daga jing sungkumen. Kiyoi kador. Kata kadai kador. Kumbala tho akane ka kitab jing penbau. Upuk ni ula keren beriu bad ula perta hakane ka pertai ya ki jingkordet ki bakrau bad wong on sapa aru ya ki knyang ya ki puj ya ki nyang lar tham bakin sencar ya kane ka pertai ni shene ngimpat yo mat dikena ya ki bakum kita ki jingja kiri jong ka perthai kiyo ban mat ya ka kata kadai ka jing kordet kadau kalang ong hakane ka jing kordet ka banengkong namar baus emu basencar syakawai pat ka hima ka basyurkai ulawan ban mi pau hakasla perthai kata kadai ka jing kordet ka banengkong lengkot kajing kordet kabaar kadai kajing kordet jong kajing pendai kabah hendriu bat hinyo I hangto kawan kaklam kajing yaptem kabasyurkai hakane kabertai nangta syu la hukum ru yau yanes baun bam hakaktian yaiwei kot ibarit ayu angel bam tharai ga barit mandadai barben du plin tha kumno barit pha bam habau la bam uong ka thiang kaktin kak thang khpo kakten ka bathiang kakpo ka baktang kata ka de jingjia ha kata ka jingkordet ka balai hadu katuroi ka basan ya ka bakakten ka ong to thau ya ka tempul bat layo iru
ya ki breu ki batheu ya katempol wat theu ya ka sabar imat udon we angel ukre theu seplau rute sya kan het wat theu seto theu tang sepo para bangai kata kadai ke cingkor det ke baar kaklam kan jia haka berthai kaklam kam semdai setia tang kaklam ka bangidai ban yap haka met kadai kaklam ka bangidai ban yap haka men sim ro kaklam kam dai jingpang na tharaya menjur boro khai kaklam kam dai ke jingpang kaklam kadai ke jingyap kadai ke jingyap kaklam nedon na hanung umlong bula yok pengkelam ngam tharai ki kemi ki bele chim dawai ki khon ha ki doktor la ya syong ha ka to ka jaka ap lain dakis pa ngut phia ba phia thum halai jong i khon haba phia kali pang ayu khon jong phi kong i sitom kumno phi ju yo sneu ne em ba ki kemi ki ong ne khon jong ai la pang khlam artayo ka khlam gam dai ke jingpa kadai ke jinyam lah ka men sim kabalasar ye ki babungut kata kadai ke khlam la ka bakum kata kala jian em hakiri jong ka perthai kala jian em hakibakum kini gisni ki bamenta phiyo i ki la jian em ki bakum kita ki jingjia uyanes ubam ya ka kot ka berit uthiang ha ka ktin ukthang ha ka po kane kalong kadur kabakan mi kano ka jinyalap ka perthai ka bathiang bat ka bom don jing mentoi ei ru em ka thiang ka bumi nang nei tang ba ka khubor ka bumi kamlong ei ru em kalong bat kaya lam syaki ki bersniu daina kata kadau uang to theu ya katempol kani kadai katempol theu ya ka renyang theu ya ka pengkeng jongka kat no kadon bat hato ki badon hakane katempol ki long ne em kum bau bleu la thau kat kum ka jing kwa chung para bangai kane ka de ka tempul phi don la ka tempul nga don ka tempul thau ya ka thau ja ayu hang ni ja ayu ki doktor kila ban ong ba khlai si liang lopot ni kum nongin thau la kane ka ei ka badon ha kane ka tempul ka bukhoi kalong ne em kat kum bau blei ukwa yangi bengi dai ban long phinyoi hakeleng saudong jong kane ka berthai phioi hakeleng saudong jong kiri jong ka berthai phinyoi kata ki khubor baki yalam ki dai ki khubor ki bathyang tam henrei ki bapen kthang hadu kata hakapateng ke bubur hari Amerika 14 lam hakini ki pausnam lahap ban siat yap ya weu nong yalap ubakrau para bengek tang na kadau bau ni uklet ban theu ya ka tempul kiong uni unong ya lap ubakrau si sien bau la rong ha kanu ka ying mane ha ka taigari jungem jaka ki paj riu ngai kat ka ba kitem bau tau ya lap ya ka gospel ha kanu ka balang ki paj ma ki khang ya ki yeng kisam kajeng ya lap jongu kala penjau mat kat ya ka bagi yo sengau ya kajeng ya lap umdan ubala ban klem da ja umat ya kajeng ya lap ko jongu
Ula yang la ka jaka ka bakentang ula ya lap ya ka jingjot jong ka perthai ko ki kmi ko ki khon phio i nam ya ka jingjot jong ka ne ka perthai phio i ki kmi ki hab jubab ki kpa ngi yo i phi dai ban yam hadu kata ko kikmi kikpa pis ngau thu yala de kumno phidai ki bahok ki ong haba phi kikmi kikpa phim dai ki bahok kumno phin khmi lenti ba phin khai ki khon ki bahok mlayam haba manga ngadai unong pop ubakrau kumno ngan khmi lenti baki khon jonga kin long ki bakhoj bat kin mau ba haba phi thung dau so plom phin khej dau so plom ne don na ba khej sopo nong khlau no so klong ngau no so plom hung ne nong mlong badu angro la nafi kikmi kikpa ki bopom phinam la ban yo ya ki khon ki bop ban saindur ya ka hok ka batmai wong dei manga ubla pensle jong ublai dei manga bat la da mano ki ban syong kurim bat nga ubla pensle da ublai kin khai ki khon ki bakhoj kum manga perkan ngakwa bahaka negeri ki khon ken ya syong kurim bat nga ban ya wan ra ya kaya ka jing khoj ke batmai perkhat ka jing ya lap ka banung kong mla sngu bang ndala sngap ha ka snir ha ka thang kita kidai ki bajia ka batai ngel yakot hakabakom kata ka benta bat kane kadai ka cing kordet ka balai ka bakani ka balang kalabu hakmi ka cing kordet ka balai kawan koloi hakmi kane kadai ka cing kordet ka bakhadu hakane ka berthai ka bakhadu hakane ka berthai bat ha kane ka cing kordet kadai ka cing kordet ya ka ba ubriu un hab ha banjit kadai ka rai ka bakhadu ka cing em kane ka cing kordet jing kordet fitep kane ka jing kordet ki riu start ki ong ka jing senre aru kadai ka jing kordet bas senre te to bun bom lai ki ong ka to kadai ka jing kordet kitu ki briu ki bala syai satai sakari sepngi sisien badon basenria mano ndala lai ka jing senria tu briu gain ki do ong ai ngu yu blai na marki sungu thu bakadai ka jing kordet ki ong hakapor basenria uklong senam ngap ladam lai lano kamut lawai em ka jing em ki ong kadai ka jing kordet henry ublai ubastat upli kalat ya ka jing kordet ka bamut ka jing senria upli kalat da ka bangi senria ni khap rip ya lagi jong ki khamat sa senria da pej ma bat ka senria bat ka pej he ne kan chi ayu pi sa persyang sisien bala senria pi hap rip pi khamat Hiyo itu kot kubor mentatiyau bau ong bau bakla senria upay pudon imat utau klem khabrib
Kane kadai kajeng kordet kabalai ya kaba hakane kajanmet ngin pej ya ka kane kadai kajeng kordet kaba krau hadu kata-kata kadau kalong bahakane kajeng kordet kabalai ublai ula pelaj yau kres lamler ba undon hakane kaperthai ngambong menta lauladon ne umpadon hendrai kine kidak kisien kiba pinpek hakajingya lenti jungi pek hi lauladon ne em kumuta kaperthai une ukres lamler ulawan ban sentiat akane kaperthai bat kakam ka banengkong jungu uya kendu bat kawai galong kumi hakari klau ka bakenja uya anes ulayo ka jing itu pau bakadon kawai galong kumi bat kata ka kumi kaban sakhano yalai jong ikon bat uyo kendong bawai umrat klau basyirkai uyak jakar ula ap khmi lenti lano bakan kha ba unyo bamno yaka bat yai khon jongka sngoma la da phin parkha kata gadai hakajing kordet ka balai kane kakmi kalakha yalai jong ikon tang sukha la rong no yaka sebenang la rong no yai khon sebenang bat yakate la ino hakari klau haba utau soitan ulawan yakaban tur persya yaka ublay ula aya artli kitab niang kala her shikiri klau jong kaperthai nadu mini syadu sange keli ko ki para bengai ka ei kata kakmi bat i ei taikon kaai kata kakmi kabala kaya ikunlong nyimdai banya snutu bakla yo ngi ong kabalang kadai ke bakaya ikun kadai ke kenhun riungai hasitelok jong kaperthai lada piong kabalang ka kaya ikun pat idei yo ngi ong pat yau kun jisu kabamot ka kha kabalang sa Jisu mdai kasamla kabalang gade kasamla Jisu ulayate aktin mentala arajar snam sabanya tha ya kane kajingai jong ki kenun ki jong ublai nadu kabasdang uneu soy usdang ban pensitom na kabenta jongka hendrai la ai ki artli ki thamniang ban ya lap ya ka khubor ka jong ublai sakeleng jong ka perthai bat le se kata ka ju ka thamai kawan ru syadu ka negari ka bai ki jong kata ka dei ka jing ya tengkhu ka banongkong ha ka jing kordet ka balai bat hanta lami pau hau yo anes uwei umrat klau basyirkai utau umrat klau basyirkai hangto pinyo i hangto ya ka jing syirkai jong uto umrat klau ubapau hau yo anes ubadon hadu nyau kikli sipau giran da jia bo wan uta sinong umlong nyau kikli sipau giran utau kuwa aban sinsar ya ka perthai baro awai tayu ya hasurok sinong kikli bro nyau ki kernga sagadiang bersegamon kireng bro sipau kine kiyeng bat utau mut ban job bat yang iki bangai umut ban job subuh urung hanong umlong utau bah nyau kli ubasipau kiran
Terain don ki long kumi hanong umlong ki bayah la na yeng. Ko ba shano pinlay. Sha mau kulot lebam kuai shua. Don tarai. Don bukhot. Nhiều ki khli si phau ki rang. Wat tangi wadon tanggawe ka khli ru nong umlong daya khot ba. Si phau nei em. Ulayat utau bami na dureo. Ulayat haman lagi jaka. Mdon ubaburam yu. Mano ban pediang ya ubakum utau yak jakar umrat klau uban wan ban sencar haki long yeng haki long sam jongi bat phin yo i une ularem no ha ban mat ya ka jingmong hakamet bat hakamun sim ularem bat haba ularem uyanes ulayo i saya uai pat umrat klau uban wan na dien jong nyau kli ularem la jong ko biang saduriau pum uyo i yang merat klau baar shemi shu na duriau umi nang ne nguma yu ta ke Dau dong mi na duriau tu lak dai la sabar ngi ta jengai ta duriau don tang dam sai Henry umi narengkau tayu la mi narengkau bat utayu kup ya kadur kumukun lang brot jong ublai kom kadur ukun lang brot itai ke nyi lawan ila rong hakilong yen hakilong sang kam judon kajing keren persya yanoru sian phi kum khun lang brot chem nut loi kum balong ki khun lang brot chengi tang ka komen baik tang ka sngub ha baik phio i khun belang chengi ju yo i khun belang bojo man ba surung ko baik ki kenton yeng na wei shawei phio i ki khun tang dah kajing kemen sudah kum kikun bat une keng unsawan om dah kabor jongu ba untuk ya kajing mot ya kajing perkat ke jongi dah ka white lam lani dausum ular rong sekilong yin sekilong sam dah ka boy ka batmai baik perbengai Daka buat ke bertemai. Uba nengkong, uya jadi surok senang, udah penhe terpeng ya lade. Ngandai unong senjar jongpi, mdon bepriang. Unekeng, unsawan daka jing loi, bat daka jing senguret, bat daka jing penro, ya paro. Kat kabau yesam. Uneu penro nepang. Ba, pinlai ce ngan le cheta ni ke smart phi demong kum kita ki kenten ki so tiang unrong hakilong yeng hakilong sam ula ban rong hano ilong kumi hano ngumlong ni noong ani long kumi jing itenat ipi balai kadau kalong ba phikit ba se ke jing sang Hanong mlong ladam don lem kumpi kilong kumi kisni po ya don beriu gowan jing sang kajing itenat ya kajing kit jungki lapalat sisa tanggawai kalong pidai ke baduk pimla ban ai sibon sakakam pulai ngasngausi bakine kita men basan hanong mlong wat lapis mat jingnya seng katu kim das ngau bang lepi namar bakim pimla ban ai sibun saka kamu belai ngau sen ai pi ko bokhi itai long kumi
temen masan jungi om ta ngam le chia sang su no dum tak singi tang da ke jing e tang da ke jing pan ro ko kirang ma dai du ma phi ubala na phang ya baro balai ke nyu pastor pade sngau bang na ka benta jong phi ko pastor nadu ba piwan ma pi kane ka district mau klot kalakiu mensuang mau klot tang pastor ubada pe shisha ya kane ka district ru 4 don shuan yarap klem poi cheno tang shu poi ma pi kiu choi tang balengo pan kitemen basan bat kirang ba balang ki ya penran je ki kemut kumta kita kidai ki jeng trai kam je bat mai jong une umrat klau bawan nadin bat kadai katakeng lem dangi husiar para bengeng ngin syatu ia kamen sim jongi kata kadai ka jeng trai kam kat hadu balapan pau hau Yohanes ya wei kulai uberi uba syong wei ubreu uba keng ya karenti henrei don khnam welamun mudur syong hau kulai barat ba ubeli nang new keng karenti ke ba ima ba ndau la pej hau Yohanes pat khnam rum don sudi khnam rum don siat te kai ngin syai ba usaitan das ngau don kam syu ban ra khnam le yo tang ba syu penro la biang syu king kai tang renti ndas siat le yu yang ni tang syu penro tang kan no lai lempat hamadan kata kadai hakabakum kata kapor kadungi keren badai ya kata kaporu ngin yoi ya ka jingyap no jong ki arngot kinong pla yau blai piyoi ya gane kita arngot kinong shun jong gane ka perthai kela penyap no ya kinong yalap kum kinong pla ki jong blai dalam ada penyap tat hamadan baka perthai kan pej beng kata kalang ki arngot kinong yap kadai kata keng ka bangi ong ka hukum bat kajing ayai pudu bat hukum pudu bat jing ayai saka ngin dang don ka perthai saka ngin dang don ka hukum ka bahikai yangi yau belai da ka do nut baro lathat ha ka madan ba em ka jeng ayai ka bau jisu ka ding phna lathat ha ka madan ba ha ka pertai kita ki ar ki nong phla ki jong belai ki ne ki nong shun jong ka pertai ki kwa ban penduk khoi na ka banta jong ki kata kala jia hakane ka jing kordet kabalai dai na kata kadau habau ne umrat khon lang brot jong blai uba kop ya ka dur kemu khon lang brot jong blai udai ne ken ubantu ya ka do nun jong ki bakrau ki batri ki baret bat ki barai uta kenyuntu da ka ba syupni da ka ba keren da ka ketin jali jo unekeng satu ya ka do not ke jonge phin sioi haki ba kom kine gisnge ki ba ngiem utau umrat klau ubami na ka duriau ba ularem ka ba ngiting kalong yo umi umrat klau na rengkau penyoi ke jingja haka perthai penyoi ke jingja haka ri jongi
Pio ke jingja ka ri chungi. Ka ka dak ka bakup ka ne ka jingkordet ka balai. Kum no ngi ki bangai ngi yoi ya ka thong ha ka ne ka ri chungi. Kum no ngi yoi. Bat nyim tem leng bai ne on tu ya ka do no chungi. Ki ai ki barem ki la lai no kan ni ka dai ka mission ka bathmai. Ka perthai umrat khlau trai su da ka mission ka barem. Utrai da ka mission ka bathmai. Lama ngi pan ngi don na em ka mission ka bathmai ha ka do no chungi. Menchua ha ka ri komunis su penyap ba ji Kristan. Phayo asngau baduai jelang siwai layam hakapor bagadang mi bha ka to we ga magasin ki ken jirinar kayeng bende phin yo i ga jingja ka we ka long kmi ka ong ngala long krisnan la sau phosnam ngampat yo ban duai jam phila ban mudur prabangai ngalalong Kristan sau pausnam ngampat yo ban duai jam kum mengi ban ong kok pa jongi ubah benang ngasuyo ban duai tang hakam sim ladang akwa ban penriu melu malaya ke jing duai ngahap lech ka khlau ba ngahap rung ha ka jaka krem ban duai yo blai hangta para bengai ngimpat yuk mat ya kata kecing tang batu tip bakaladon ha kapertai hanong umlong keempat boy haga distrik mau kelot keempat boy halau mai keempat boy handrai tu tip bakalapoy hakane kapertai katakan kadai ka jing kordet ngiem kordet kum ki bangai ya kana kapertai Pinyo itu ki jingja ka perthai ka jing sya penyap penjong ki Kristan pio ke bakum kita nang no te kini kimi nang no kini kimi pinyo ya ki jingi kainiam ke balai pujaj ke balai purukam ke bajia ka ne ka perthai kat hadu mangi ke silong riwar setei presbiteri ngila hap ai ka jing hikai man la ke distrik sisin sisnam ya ka jing yalam ka babakla haki bakum kini singi namno ngin yo ya ka jing kordet jong ka mensem ka jing kordet jong ka jing em kat kane ka jok bat ka ayom ka bengi yo mat mentah phin yo go para bengai phin yo kajing yale kajing mi jong kimrat klau nakane karingkau pila itu ya kajing trai kam ka bom dai ban kta ya ka perthai henry ka longbei ya kajing ngai jongi phidang mi na duriau phidang dai unong wei man penjot ingi umla ka ba ka long tiba mi na po hari komunis mensua kisuset yap ye kibriu habaki long Kristan kato ke mission ke berim kam yat kam su mentah hakapor badang don temen basan tangwei haka pertai bad utau de Stefan len themau yu mariat kot mensim mi lai phau ki temen basan ndang len thembeng yu lai phau len thembeng dang nut da pinot ong in mi in rufau not yo hakatai kari komunis pisiat yap ye ki bangai shispa kimi si hajar pindang siat biang iki Daina kata-kata oke para bengai hakiri komunis hadu mentah don arjat tibalang kabalang ka basisya bat kabalang ka bom sisya arjat mentau sina ada ka wei ka thong
usulek pachiki pastor tu nong ben belai kinong sansari kilek pachiki pastor pastor nong sap ka jing trai jong phi ka itanat sya la dai uriu wa shane abha ga negari kumno nda phi sim no da kanu ka kam sarkar ka bahe phi biang nam biang shano phi ngau pastor ngan sim ya kata ulo ong hi petang pa kadai phi pastor nyo khle ba ka perthai ka miwan phi tang bana ka liang jungi tu pastor la ya kot ha parlimen ba pastor barok khoj ha kane ka KJP sinot mini on pentit mar ka we Scorpio trai kata terpiang emo tangkat no pastor wong katakan sedang lah no sedang lah no kata kedai ke mission ke batamai mission ke batamai ke jing trai kam ke barem ke lalai badai hakane ke mission ke batamai token mau ka jing im jungi kalong ke kordet ka jing dai badu lai kajing kordet ke bakrau Pinyoi wat hai ne isor ibaret jongi ibatang sitro ladangi anujar bat ki wai ki sor agari bat aga pertai sitro idon pinyoi ki ai ki bom don hangne pinyoi daga baburam para bangaj bayej kham tam ki khon samla kane kadai ka jing kordet lemda pipet ya kane ka mission ka batmai ba ka bor jong ka perthai katrai hakane ka ri ke jonge ngapet ya ka we ke video ka batang ki samla sudah kenthai bachinrang hangne ha ka nong ba shilong ka jing ya perthu ka jing ya ben ka bomla shuban batai kat bau lidar jongki udang perthu ben ya ki banget hakane gari ki paj ba ki samla ki nang ya thap ya la ka jong ka kati marwe nga ja uman ong ala da kadon kadujok ka pertai kadai katai jing kordet ka jing kordet ko ki khon samla phi ke badang bon karta ke badang bon kaya kane ka jing kordet to balai ka bayathu hangi ka dei ngi bangin pe ha ka jing ai enti jongi ha kane ka pertai pinyo i menta ngila shus ngau tiang ya ki ai ha kane ka pertai ngi klat ya ka jing ya dei jongi baduplai ngiklat menta ka jing ya ting jong ki preu ha kane ka pertai ka bagi ki im kalalong lapalat ka jing ting merat khlau ka jing ting riu spa riu pun riu jong ki kristan jongi hakini kisingi kalalong palat hadu kata-kata kadau kalong bagi lati jeliu ya kane ka kitab kabari ka jong bulai mentala kham ting yong riu spa riu pun riu ban yu bulai menta babdon ka por le bayalap ru la yalap yu ne tela kelet ban yalap yu bulai la kelet tu ban yalap yu bulai hayeng ka kemi bat ukparu la shu yalap tang yau ne bai syong baro arngot ni kemi mo taki khon ki baret phin mon mo ya gitu ki khon shano kan yalam kajeng kordet ba aka pertai diwei long kemi ngalwan keren setai sesenteng ikeli yang ai ong pastor pidai nasional pastor iwan kublai ngoong mei ngadei nasa selong iong selong kala jan mo pastor bat kau hati bepli bum jupoi te ngong nga kala suya jan ni ngong belai pidon bahayeng situ iong em phi tengong phi ken mau keli kumno ya ka kau hati bade iong sane phi ya bana bon riu span riu pun riu lo poi ha kau hati berkat kata kadai kajing siap teng dungi
Handai ngimtep bakata kabala penlong yang ikumta kadai kane kadak jong kane ka subjek kabengi keren na kane ka janmit kajeng kordet pet hakane ka perthai ki ai ke bengi mat hakane ka perthai kat ba kadang ta nang tai na sabar kampat long ai na ka banta chungi ka ba kalong bau merat klau yo ban yu hakane ka pedeng jong ka jaka ka kentang ha bau yo ban rong haka jaka ka ba kentang haka do anot ka ba kentang hang no te ba phindang ke ki jingai ki ba haru kom kimi hakane ka perthai kadang ya thu ka khun junga ka ba pule sene seselong kong ni pa don pi parlok junga ile chakawai kaniam ka bathamai menta ngong kalong gumno to kaniam ka ong yanga pharu phale lang no sakane pha kaniam ka khoj ba ong ka khoj kumno ka ong ngi te ai ha kaniam ngim ju bam do sniang su ko ong ka khun long balai phom ya bam su ya do sniang ong bau jisu penngoi yu ya ki soitan phiken mau soitan ba be jisu rung sa sniang kam ya bam su bede ong ka khun junga ta pha yeng phia ta ja da ke ong ngi ta bro si yeng tang do kha be nyata be tang dok hang ite ko ong ka khlung ya ka sniang ka bangu ju soi phemetre ka bangu ju jona phia bam phio kita kijingi kai ke babon jat kiwan hakane kapor handrai ni ladai ban kendet benreo ki bakum kini kipor hakine kijingnya kendo ki bangelas dang ban kendo nadu kilong yeng kilong san kakmi badu kpa kaladon kapor kabangim yas ngauthu jing mocho pio ba kimi kine ki ai nang ne na po ukpa bat kakmi halaka jong ka perthayam nga isnai we urang ba uhap ri ki khon riungon ka kemi tela arsnam ko man pha yeng ka don ha ga jinge niam ko batmai kam man pha yeng uba plin riungot ki khon ki badang ren i we li dan riu banai uhap pen he pen san he rengkat bat ka trei ki kam balang ka ei ka kam dei ki jing ko ren kajeng kordet ka perthai pen yo menta kine ki paj ba akan negari jongi ki yamare shane betchatai kadau kalong kajing kordet pinyo menta ki paj ba haki balang jongi lem dangi long ki berskam ngin syanya sakadiang betchakamon tang kawai ke bangin perkhat kalong ba tonyin pen skam wat langi dai ban mat ya kane ka jing kordet ka bakrau kom ki bangai ngin pen skam ha kane ka por wating yau tau merat klau wating ya kata ka syap jong riu spaan riu pen riu leting lupa le yuta utan sawan ketinu blai ko onwan tang ba unsawan ndalarong no e ki khoi lungrong un penwan hangiru ki bo ublai jong yim long kumta umrat klau kasyap riu span riu priu kadai na ka benta ki priu ki ba persya blai em tenwan penang don bat ngiru nong pasyon yu puston nong sap do belai jung belai bala yo ilot
Ngidon kikon san ngot ayeng kikon senrang ubadi kiat udai tangwei pin bom ya barasan. On dala rong no ya kiru khoi ublay sa ai king hau murat klau ba un syan ya kata kesau. Kata kadai ke bakhadu ka jingkor dek ke balai kan sawai na kapatai. Kat bau ublay udang syan syap ya ki bangai. Une umrat klau unsyon ya kasyap jong gan pertai tang kawai ladangi bakla kum ki bangai ngi kum khany bakla yau neu number kadai ka pop bat ka jing kordet na ka benta ka jing im jong ha ka ktien ka jong belai ka ong ki ba sempang to khany ong ya ki bom sempang ru khany lang uang tangi kita sempang, khen, pi kita sempang, khen you number, uneu de number jong breu, de number jong blai, khen, mentah berbedang song kelas A ru khen, mi em ke ansar babaklah, tang sumi ke ansar babaklah, kacing kordet, ka. Pero ki para bangai lada filong ki ba sempang kanyau neu number tang batik na be baka ansar ka ba ki khen kadai ka ansar ka ba dai kam dai ka ba bakla phila bakla ka pop ka ba khrau tam bat ka chim ko det ka na yo phi khen tok poi su Hitler ha likno Hitler ba pli balai yo poi kulumar nong sensari India jongero khen tang bangi dai ban pe ya ki dak kishen yo bakane ke jing kordet kawan ban susu ha ke jing em jogi ki para bangai bayet ngada bu ke jing kerman bakane ke subjek kabalang kalabu wat langi layoi tang bernget ya kedur jong kane ke subjek ngakerman skam baleng ba kane ka perthai ka bangi em phin sapet ba kham tam ya phi kum ki khon samla shin thai ba chinrang la phidon ha la ka yeng la phidon ha ka jela la phidon ha India la phidon shabar jong kari pek surkhai la da phim nang ban pek ha ka bakum kane ka por to tem ba phin mat ya ka jingkor det ka balai ha ka jing em ublain ko